Jom jero astang masuk kuno bar lai spa lai pun rio. Lai spa lai pun rio. Kohimen ko paras tongin sungu ya jisu nya ka benda ka nega step ina manra ya ka jingang nu janga do nu jangi hau jisu barngi wanra ro baro ki bapangi bashitam iduai na ka benda ki brio ki ba sakama ki ba jingai na jisu iduai ro na ka benda kong jit mon marbaniang banyo jingko hai jingkya duai ro na ka benda ki inga sem jong ba Syrian El Marshilong bat kong Irene Lingkoi bat ki kon kiksiu kamdam na benda ba Shimti Lingkoi badon hapdeng ke jimpang klai rangkat bat baro kini ke jing tumu ngiduai pau jisun penslai angi da ke jingi jungu ha kerteng upa baru kon baru men siem bakuit ke jinga e jungu trai jungi u Jesu Christ bat ke jingi jungu blai lem bat ke jingya silok jungu men siem bakui kindon rengka bat pi baro rengka bat pi lu tongit sange si por ban kuslai halaka donu jungi halar ki por baro ngiar tatin ngila ngim shimla shania tilli tillan yaw jisu haba ngim id yaw jisu haba ngim shania haw jisu ke jing sniu kan san sharingi ke jing long ubriu jungi kan stamban sen shari yangi pat kan yalam yangi shaka pop shaka jing sniu shaka jing sosi bun sin haba ni ino yaw jisu haba ngi artatin yaw jisu ngitip ngilas tang ban pidiang ye ke saudong jongi kongu ye ke saudong jongi bat bun sin ngi ngob haka pop sangesh por ban kuslai halar kita ki jing por jing tolot jongi karpadi yaw jisu pan sait kud yangi jisu bai map yangi sait kud yangi dagas namba kardor ka jame na kini ki po baro ki ba ngilale nga pla how play badon bol baro bade happy ko himen ko para bangarale pop shibun e da ki jim parka da ki tin da ki kam da ki jingle kle da ka jingle phala janga da ka jingle phala janga da ka jingle phala e janga namar kata karpadi kamaria kui kabayai sahakati soti ya kiangel bakri kui badia pi ko himen ko para banduai na gabinda janga hausai ulai jangi ublai badon por baro nis ne yangi badendala map igi pop jangi unyalam yangi shaka jingi bam jikha Amen. Taken not place they yangi. Taken not place they yangi. Oh
to nginia duai nagabenda ki bapang ki bashitam baro bakini yo jingkoi jingkia kamdame bahar ki himmen ki para ki shimmenda hakane ka mas bakoi na jingai bat na jan kamdame ki bas shimmenda online ro nyaiti ki jingdumu jangki bahar hau jisum iduai ro nagabenda ka retreat kerpang nagabenda ki prayer group janganang join diocese singi sai jain bat singi balai ba kinang yo jing pensle ka jing ngi jong jisu kat ba ki wan shang retreat koble me uba pen pau ya ka jing shai jong ka jing shisha jame hakitu ki bayad vir kenang ba kin shem biang ya ka linti to ai ba baro ya ke balanyu kum gi kristan namar ka jinget kaba kipla kinla ban kintai yakat kaba persha yakata ka kerteng bad bakin bud yakat kaba yade badka da utrai jengyu jisu kristu kun jame uba im bad senshar rengkat bad me haka jingelong kawe jengemen sim bakoin ublay genom la genom Tu sa skoria ka ba utrai tu sa skoria ka ba uong utrai tu yang joj ba tu ya saj ya ka mukodu ma jompi hakmat ilumba bat ai ba kilum rit kinyo sngew ya ka sur jompi tu sa skor pi kilumba ya ka mudui jong utrai bat ma phiru ki nongrim bom chukut jong ka perthai na ba utrai udon ka kaja persha ki pa jong u But unya saatnya bat ke Israel, ku pajonga ayusha ngale yapi, ha ka eken ngalapen nyashot yapi, ha jubab se yanga naba ngalawan yalam no yapi, nari Egypt bat ngalasespa yapi, na kaying kajinglong mrau, bat ngalapha yo Moses yo Aaron, bat ya ka Miriam, bat yalam yapi, da ka ngan nedra hakmat utrai bat ngan dem ngon hakmat ublei ubaha jorong hatu ngan wanra hakmat jong u da kijing kinya thang da ki khun masi ki ba shisnam ka karta hatu utrai unsngu phamo da ki hajar teli ki langso mo ne da ki phau hajar teli ki wa ki batui da ko umpnyang hatu ngan aya ukhun prangsngi jonga ha ka na ka banta jingle pala jonga Yau so ka met jonga nak benta ka pop jong ka mensim jonga ulapen I happy ko breu ya ka ka bapha but ayu utrai upan napi like no ban le ya ka hok ban ya ka jingsbun but ban ya da ka jings ngoret but ublei jong pi ka tin jong utrai Samsan po nobari nyospa lai punriu. Nyospa lai punriu. Andrai antifon baar kot sana duspo kan riu kat nyau arpu lai. Nyospa lai punriu. Ngan pensyai
Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Unang penim jengi Yesus Kristus sulah pendoya gajingnya. Barulah penaya gajingim dan baka gospel. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utray undon rengkad bat pim. Ringkabat piru, Kajing pule na ka gospel ba kuit kat kumu Matthews. kaburang ame kansai. Katto kat nangut ki start ain bat ki parisi. Kila ong ha ujisu. Ko nangikai ngikwa ban yo I yakadak name. Upat ula jubab yaki kapateng bamen bat baklim kawat yakadak. Henry enom ai haka yakadak laitang kadak jongu Jona nungya tulupa. Namar kumba u Jona ulasa laisngi laimit hakpo udokkahe kumdaru ukono buriyo unsa laisngi laimit hapo kadonu janga kendau. Kinong ninebe kinyayang lang bat kane kapateng haka jimpishar bat kin pinrem iyaka. Namar maki kila kela kabamod haka jingialap ujona. Bat hakami uwe ubakam kraw banya ujona udon hangni. Kasim kabana shati kaniyang yayang lang bat kane kapateng haka jimbishar bat kan pinrem iyaka. Nama kalawan na bakut kaparte ban snap yaka jingstad u Solomon. Bat hakami uwe ubakam kraw banya u Solomon udon hangni. Ka gospel jong utray ko himen ko para bayit ha utray Jesus Christ ka gospel ka wanra hangi ya ka jingso si ka ba Jesus don haler ki briu bam nge u Jesus ulang ublay ula wan ban penimyangi ula penibun gidak kabangi snap na kane ka gospel ngitip u Jesus la pen koit ya bun gi papang bat ki parisi bat ki sadusi kidang yo I ya kitaki dakishin bahar ka ba u Jesus ulale wat ka taru kim nge haba ngim tre ban shania hau Jisu haba ngim don jinget kabatili tilan hau Jisu ngi kerlalong ki beriu ki balai bamen haba ngim don jinget kabatili tilan hau Jisu ngin stamban kelim haka gospel ngiusnu Jisu kot ia ki parisi ki bam ngeit pi ki ba nongle bamen but pi ke ba kilim hangne kamde kumba ubriu ubashong bat kawe kende ba kelepop henre kane ke jingkilim ka ba ujisu wong kalong syapang ke jingkilim ha ka jinge jongi haba ngim pinjiliu ya ka jinge jongi but ngidon iwe ar shawe but ngidon ru jinge ya ke baro saudong jongi ha ka ba ino iya ujisu kataru kalong ka jingkilim. Bon sini habang yusno ya ka ketin kilim ngi perkatang kata ka pop uwe ubriu ule bat kawai ka kente em. Ngi don ki briu ki ba kilim ha ka jinge. Namar
ujisu ulong ka dak yangi. Ujisu ulong ublay. But dakaba ino ya ujisu ladang ipan ya ki dakishin saudong jongi nengi wad ya ki dakishin ban ngait kata ka jingle jongi kan perlong yangi ki kun ki ba kelim haka jingait. But haka ju kadur ki ba pateng ba men kaba mod haba ngi bujili ya ka jimba nagabenda ka jingsiniyo ne ngi peli ya ka jingsiniyo kum ka jimba hangda kadon ka jinglong jongi bammen hangi bon sin don kibriu saudong jongi ki badon jingait malumala ne ki bala yo pidiang ya ujisu bon sin ki pingsan ya ki pop jongi ki pingsan ya ki kamsniu jongi but ki ong ya ka banga im kabiang bait ya ke rukam banga im kabiang bait henry yalade kitip kambiang ya ke jingim jongki henry ki shu peni khabar baki long ki briu ki biang bait kani kalong ka jinglong arsap ka bau jisu ula kadau ya ki parisi jisu ula ongru pilong ki arsap namar war lada kitip ya ka jingim kaba ki im kim biang ki peni khabar bakilong ki briu ki biang but ujisu kain ulong basiniyo te kela poi shakata ka put bakistang ban kintait iya ujisu but kistang ban kindiu no iya ki jinglong jongki ne jingle jongki kilong kambha but nang daw kila kirli shushu ya ujisu peni hangi dak peni hangi ya ka dakashin bangin ngait kane kadega jimma jongene ke juk bun ki kristan jongene ke juk menda kilong kumne ki perkat ki don jinget ki perkat kilong ki baduai ki perkat kilong ki balait jingeseng henry ki kam jongki pat kalong pateng bamen bat ke jingim jongki pat kalong ki klim ya ke jinget kane kalong ka jingma jong ki bangai ki parisi ki long ki bangai chisha ki long ki bru ki baton ka jing tip ki long ki bru ki don ka jing start ki long ki bru ki batip shapang ka niam ju ki long ki bru ki batip shapang ka tinu bale henre kim treban imya ka jingim kumbau jisu ulahi kai penban ki wadaw yawu ban ki nosniu don bun ki bru ki koloi wat ban kinos new ya uble kinos new ya ujisu kumnongi kinos new ujisu kumnongi kinos new ya uble haba ngistang ban artatin ya ka sakramen haba ngistang ban artatin ya ka burom jongga balang haba ngistang ban artatin ya ka jingdon jong ujisu ha ka jingim jongi suki pasuki ngiru ngialong kawe bad kane ka pateng bamen bad kine ki briu ki ba klim ya ka jinget ki ba kentait ya ujisu tingidi ben long ki ba kuziar ba nang ta ka ujisu wang nganum ai dak eye light no ya ka dak jongun jona haba u prophet u late ya lap sha nineve ki briu ki la ngeit wad la dak kilong ki briu bamde ki ju kila koloi ban pedian minta ujisu uble uwan hapedeng jongki henry kim tre ban pedian kane kalong ko pop bashir kai haba ujisu hi uble hi uwan hapedeng jongi ngim tre ban pediang yawo bonsin kadon ko pop kubne hangi tongin karpad ya ujisu ha kane ki ukrish bakoit ba unang shimdi ke jing dolot jongi ke jing duna jongi kanamba nginnum kelim nginum pin briang ya ki kamba men haki inga sem jongi haka jingim jongi jisu be it karko karto yangi banginum bakhala lendi banginum pin sluri ke jing siniu banginum pindu ya ka jimba banginum kentait ya me na ka jingim jongi haka ban pingsan ya ki kamba man jongi ya rap yangi balong ki kun ke bajan bat me
Enyaro ya utrai Jesus Christ. Tangan plai ka jinge jongi. In kindiu ya ka jinge jongi how Jesus. Nganget how blay upa badan por baro. Unang tao ka baning bat ka kindaw. But how Jesus Christ ukun ba marwe jongu. Utrai jongi. Yau bala pun na mensim bakuit. Yau bala kana ka Maria te soti. Ubala shale ben hapopondius Pilatus. La sanar panayawu. Ulayap la tep yawu. Ulakyasha ki bayap. Hagas ngi ka balay ula mipat na ki bayap. Ulakyo siya bening. Siyang mun blay upa badan bor baro. Nang daw in wan pat ben bishar ikibayim bagibayam. Ngangit how mensim bakuit. Haka balang Catholic bakuit. Haka jingasilok kirikoit. Haka jimab ikipop. Haka jimmi pat kado. Daga jingim bam jikut. Amen. Lai spa prapusa. Lai spa prapusa. Ya duai ko himen ko para baka jingkinia janga ba jampi. Kallang ka ba priang kun hau blay upa badan bor baro. To try pede jingkinya na kiti jongki. Nakapata jingero rom kerteng jongu. Kajimanto yangi nakabalang ko jongu barakwe. Tapet ya jing terwa jangka balang ka ba duai ko try. But ai ba en pediang yaki naga pinda ka jimpin roy. Ya ka jimpin kuit jong ki banget. Dau Chris utrai jongim. Amen. Utrai undon rengka bat pi. Rengka bat pi. Token tiu ya la ki doinut. Ikintiu yaki shautra. Tongin aingu ya utrai ublay jongim. Kashong hok bat kadei. Dashisha kalong kabashong hok bat kabade. Kadeiti jongi bat ka jimpenim yangi. Hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame. Ko kinrad ko pa bakuin. Ko blay badon bor bat bamjikut. Lemba utrai jongi o Jesus Christ. Uba ya ka jingiap jongu. Ngiken mau ha ka jingit. Uba ya ka jimmi pa jongu. Ngipen bana da ka jingit ka ba im. Bat uba ya ka jingwan jongu ha ka buram. Ngi ya ap da ka jingkarmen ka baskem. Bat kumta rengkat bat baru ki angel bat ki rikuit. Ngi aro yame bat ngi pen bana kalem sangem.
ko param ta ka jing ri ble nginang bantra baro ki jing talot ki jing duna jongi le sengi rungi long ki kun pateng bamen ne ki baklim na mar ka jim bam ngit ne ki jing talot jongi inakar phadi o men sim bakoit ben pen kan tang yangi bangin dup yo ma chi sha ki jingi du kris man ke kele ma da shisha melong bakoit ko trai katemei jong ka jing koit barom namar katangi karpadi me topen kuit pen kantang ya kini ki jing terwa jongi da ka bapa ya umensim jame kum ka umjer halo jongki bakin kerlalong yangi kamet bakas nam jongutrai jongi u Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons nobha ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim ya upu badaka ba aingu yame ula kedia ya u badula ai halage sendran u ong tushim batobam nakane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti naga benda jompim haka ju ke rukamenda lalaya bam ula shim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ayaka hala ki senran u ong toshim bato di nakane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang batimai bad bam jikut ya ka ben pen mi naka benda jambi bad naka benda ki babun naka benda ka jimmap yaki pop Tolaya kane ban kan mau yang am. Kosnam bakardor jengu Chris to sait kud yangi sait kud ya ki mensiam hadim pen koi pen kia ya ki bapang ki bashitam baro ki bashim menda hakane ka mas bakoi ya da yangi na opamen. Ka jimmaya jongka jinge kata si bagi namar kata ngi ke ba pen menda ya ka jingia ba ka jimmi pa jongu ngi tarwa hame ko tra ya upu jonga jingim badia ka kuri jonga jim penim ngi da aing waidem namar mela new yangi ki ba bit bad ben yang hakama jame bad ben shakriya me da ka bas ngeverit ngi kar padia me ba ngi ki ba yo binda hakamet ba ka snam ukris nginlong kibala pinyata lekhawe da umen siyem bakuid token mau ko traya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka parte bata penjana ya ka ha ka jingir rengkat badulio uppa bakui jangi u wilbat u bishap jangi bad bar ki lingdo bad ki riniam taken mau lemru ya ki himmen ki para shinrang bad kinde kibala yotia da ka bakermen ya ka jimmi pat Badia baharo ki bela kalat no haka jingis ne jamme top diang ki shaka jing shai ka kama jamme to isne yangi baharo ngi karpadia me kramba rengkat bat kamaria teisuti bakuin ka kami jangu bale u joso bakudu kurim janga ki apostol bakuin u Francis disease bakuin bat baharo ki rikuin ki bela pensavaya me pateng la pateng ngilong ki babin banyo bindalem haka jingim bam jikut bad bangin iro bad pindon buram yame da ukun jamme
o Jesu Christ. Dawu lembadu badhawu kallong hamayu blayu pa badun bor haka jingelong kaway jungamen siyem bakuit baro kaburam bad ka jingero junom la junom. Amen. Kohimen koperato ngin tuwai nagabenda bara ka jing dumu shime jungi kat bangi tuwai ka nega jing tuwai ka bau Jesu hiulahi kai tuwai ru nagabenda ke prayer group jong nang Stoin Diocese kiwan retreat na dus ngi sai giants ngi bele bakin yo march sha ke jimpen slay jong men siam bakui ke jing ko hai jing kya hapadeng jongi iduai ru nagabenda bara ki bapangi bashitam iduai na benda bara ki batalat bor iduai na benda ki basakama Pagabor Jesu nam pau haki baro. Kopa jangim ba habeng kalong ka bakui kerteng jame kanwan hima jame kalong ka mon jame hakin daw ba happening. Tuayang iminta ka jimbam jangi kabahala kasni patamah piring khan jangi kumbangirong imap kabeles new yangi. Padwatelam tangi sa ka jimpan shoy and rate of light ni nakabasiniyo. Topelai tiangi karpat kotrai na ki jing sini baro. Haga jing spoon jamme. To I jing suk jing sign hagis ngi jangi. Kramba daga jingarap ka jingis ne jamme. Ngi light baro bo na ka pop. Bad ngi yo jingeda na ki jing jinjar baro. Kat bangi dang ap kemi lindi ya ka jingarmen bakuin. Bad ka jingwan pa jungunong penim jangi. O Jesu Christ. Namar ka chume kalong kaima. Kachume ka bor bat ka buram. Shinam la shinam. Kotrai Jesu Christ meyu bala ong haki apostol jamme. Ka jingsuk ngayi happy. Ka jingsuk janga nga ay happy. Wat pe digi pop jangi. Henry ya ka jingay janga balang jamme. Bada haka jing spoon jamme. To ay haka ya ka jingsuk. Bad ka jingatali kaway katkum ga mon jamme. Mami uba im bada basensya. Junom la junom. Amen. Ka jingsuk kotrai kandon. Barabor rengka bat pim. Rengka bat hiru. Dap daga jingi du Christ tongin ya ingu markelia. Kukun lam brodu bay. Pekit ki property. Usiau sedayangi. Kukun lam brodu bay. Pekit ki property. Usiau sedayangi. Kukun lam brodu bay. Pekit ki property. Tuai jing sukyagi. Hakumi ukon labro jango bele. Hakumi bakit na ka pop janga parte. So kito ke bala kot sha ka jing kawai jango kon lambrot. Okenrat umlong besyong hau umendrung pogayeng jengah. Reisyong teraktin kemasim jengah sekiai. Kamet pargasnam jango Christ kan rianga sha ka jing impam chikut. Amen.
Malawan ko kadulur ka ben siyem jagi. Ben kadang ya ka jingang nur jaga jingem jagi. Isu wadno sha yang even ngom aga pop aga jingsni aga ti jago bamen. Wadno sha yang even kelim ya ka jingem. Wadno sha yang i banyalong binda baga pateng bamen. Baga jingsni Isu karbu kardo yang hingga sem jagi. Kargo kardo ye ki bayi ba toin jagi ibala sakama kargo kardo bat ben koi ya ki bapang ki ba chito akinga sem jagi ben koi ben ya ye ki bapang ki batya ki hospital ki batya aye yesu ner lakati jo me alo baro ki bappa lemba kane ki yu kirish bakoi ai ba kinang yo bot lembai halo jagi ben kadang ya ka jing trang jaga doju jagiเป็นซีโซยก็จิงเยี่ยมจังกีเป็นคลายเนี่ยก็แม่ขับพาจังกีเป็นเดมายก็เป็นเสียมจังกีแต่ก็จิงกีน้ำมันไม่ลองกระดักจังกีไม่ลองกระดักก็ชิมไม่ลองก็เปล่าจังกีอิชเนียฮามียาอิตีฮามีกินดีบุรมยาบาร์ก็จิงนั่นรู้บาร์ก็จิงสบู่จังกีเป็นสเลตมาให้กินจีสไอบอลให้กินจีสฮาเลลูยาดีบุรมยังเป็นจีสกีเป็นเดมายก็จิงลองจังกีบาร์จีสHallelujah, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. La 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 Hallelujah, hallelujah, la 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, la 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 la. Jesus, hallelujah, hallelujah. Jesus. To nginia duai. Habang ila yabam yasip Naki jingai jame ngikar paar kotrai pada ka jim pen mentai ka jingmaya uso jang ka jim penim unang roi hangi da ukris utrai jangim Amen. utrai undon reng khat bat pim play button bor baran kar kuyapi uppa baru khon baru mensi mbakoi Amen. ya leisuk ban pen bana ka kubar babha jang utrai da ka jingim ka jompin Isangu yauble. Sanspa lai pusat. Berukun haman sim makui Allah hamba menikong puji mentah beraboy jenam amen. En ya raya try Jesus Christ. Shalom, Shalom.